mam shlei um ki shnong ki thaw, hadien ba slad u lap ba u lap san uba la neh haduh kumba lai sngi lynter. Mam shlei um ki shnong ki thaw. Ki video kiba ngit lyngnit ki la saphriang ha ki social media, hadien ba ki paidbah kiba shong ba sah ha kitei ki shnong ki la share thar thar hapoh social media. Hadien ba kane ka lanot ka la lynshop ïa ka jaka sah jaka shong jong ki. Kane ka jingjia ka dei kaba jia mynta ka taïew hi ha kine ki lai sngi hi bad haduh mynta ruh ka dang neh. Ka dei kaba la jia hapoh ka ri Australia bad kata hapoh ka jylla New South Wales. Ha kaba ki khubor napoh ka ri Australia ki la ïathuh ba kane ka jingshlei um ka long kaba shyrkhei duh tam. Ha kaba ka ri Australia la slem slem ba kam ju kham da mad shuh kum kine ki jait jingshlei um. Palat 50,000 tylli ki briew kiba shong ba sah ha kata ka New South Wales, kita ki briew mynta ki la sah khlem ïing khlem sem bad ïa ki mynta la pynsah noh ha jaka ai jingsumar jong ka ri Australia. Haduh kane ka khyndiat mat kaba mynta la ïathuh ba haduh saw ngut ki mynsiem briew ki la khlad ha shen. Ha kaba uwei u dang shu khlad mynta ka sngi hi, ha kaba uta u briew u dei u briew uba la tymmen, uba ñiah ïa ka kali jong u, hynrei ha ka jinglynshop jong ka um saw ha ki surok, uta u briew uta u tymmen khlem pat la ba mih napoh ka kali, ka um ka la ïoh rung shapoh ka kali jong u, bad uta u briew u la sahkut hapoh ka kali, bad uta u briew u la khlad ha shen. Bad da ki phew hajar tylli ki jingri kiba kynthup ïa ki masi, ki sniang, ki blang ter ter, kita baroh ki la khlad ha shen hadien ba kane ka um saw ka la pynngam jyllop ïa ki. Bad ki khlem don lad ban phet ban wad jaka rieh. Ka ïaid ka ïeng mynta ka la thut lut ha kata ka ri, bad palat da ki phew hajar tylli ki longïing pat mynta ki la don hapdeng ka jingsah um dum khlem ka jingdon jong ki lait. Hynrei ka tyllong khubor pat ka la ïathuh ba don kumba katto katne ngut pat napdeng kita ki 50,000 kiba ka ri Australia ka la ai jingïada, ki kwah har har ban ïa phai noh sha ïing hadien ba kane ka jingshlei um ka la kham thanda. Hynrei ka ri Australia ki briew kiba dei peit ïa kita ki lanot kam shym la pyllait ïa kita ki briew, naba ka sheptieng ba ynda ki la leit phai sha ïing ïoh don ki bseiñ ki khñiang ter ter bad kumjuh ka jingbym biang jong ka lait ïoh lehse ïoh ki ngat ha ka apot sepsngi lada ki leit phai sha ïing. Da ki hajar tylli ki skul, ki office treikam bad kumjuh ki kiwei kiwei pat ki department treikam jong kata ka jylla mynta la khang khyrdep noh hadien ba la jia kane ka jingshlei um. Na ka liang jong ka ri Australia ka la ïathuh ba ka jingkhlad jong ki briew ïoh lehse kan dang kiew naba haduh mynta ruh ki briew ki dang trei miet bad sngi ban leit wad ban leit jngoh ïa ki shnong ki thaw ha kaba ïadei bad kane ka jingshlei um.